India mi ka channel Banwan Rak Kubor ba man lakas ni. Hene ka sngi ka khatwe terik jemang arjar arpuar la pelat pedba ya ka music video ka bala ai kerteng klet no ka jing thmu jogane ka jing ruai ka bala ai kerteng klet no ka dai ban pensa na mi ilet John Pakma ibala dating inevi ibatre hasamerin hakapor ba idan shadakar layatu ba ishet thau ya ki jing ruai shapang kari kasi layatu shushuru ba kane ka jing ruai ka de ka life story jong iwe I paralog jong iba let John Pakma hakaba iwe isamla ila ino iparlok jong iba let John Pakma nakata kadaw isa thaw ya kanika jingwai nakabenta iparlok jong i bansa jingkan mau iya i ya kanika jingwai la plat pajba haka school St Gabriel kabadon halaimer opar shilong hakanika jing plat ya kanika jingwai ledon ringkat baro kibedon menta hakanika music video kilong kemi kilong kpa ki kun samla kan thai bat shinra hadu ki hap kibaret bat kumjuru kibala sha akhot snguba Kajing temu bakong sanhi kadai tang ban pensa nami mama lead John Pakma iba la datang Navy iba tre Hasamarine te hakapur bi idan syadakar barabor mostly hapo Visakhapatnam te I thawi ki jingruai ken balingkot tu sa kibun ki dangbun ki jingruai ki ba I thaw ki ba syapangari ba I ba mo syapangari kasi ay namaba imis palat hiru dama bidan barabor syabar te I kani ka jingruai ka de kawai na ka benta kawai na ka jingruai ka ba ithaw ka haji sya ka kerteng klet no yanga tamba kat kum ka jing ong jing ba rije ka along tu lengdi ban ai kerteng ta so ni ai no klet no te ka haji shisha kata ka de ka story syapang kat kum ka jing thu jong inya ilok jong imama liat John Pakma Iong ka de ka life story jong iwe parlok ba I jong imama John menchua kata ka jing I no jong itai samla jong itai parlok jong mama kan so I thau yang kata ka jing ruai halor ka based on the true life story of his friend pangunta hi bat kani ka jing ruai ka de tang man sa kan mau I ya I namar ngida I chisha hi I te sabab ilong I father figure hi yang agawe pangunta hi Nak sedang ring ruai 2 months mentas nami mentaus nami long ban ring kan ni ka jing ruai ki ar benai la beli tu mana masih mentah mana ba la shimenta de I rigiet I bala jetip hi baro I ba miki bala ba shay ikot I ba jlaw I long ha shisha khong thorem but I reboot but iweiru iba shay barabor ba shay yarap ini ban nya kali I suman data mentai khamuan ngarai te itaru shimenta kunta he ka channel ai pi like ba Joanna Pakma channel Joanna Pakma piong ki bundai kita ki jing tho ba la tho jing chwa dang buan ki kelen pi pin dang ingin persang kat bala nama ngai ala jong hikai kedai ka jing pensa jing kenau ya ki bahyeng ki bala khanno jong John Pakma kedai jerwai ban pensa jing kenau dan kedai jerwai nga shimbanta ban ruai ban shimbanta workshop kedai ka video te lomba jong pi baro nga kwa ban request ya baro perlok ki ba yuso tenat ban sangap ban page video jerwai kasi bakinya subscribe lam teng tang kata he kalat ba ban ketiu di sub hong jong pinong ruai kinong aflem mal ba ka patim tadi tang YouTube ka ban ra sikaran san jong kenyempetnya kisah di hong jong kon sala